kini kemas berikut ni sesuai nak kebentar lam kupar sangyang. Mudah-mudahan kacing kia berbentuk lak bantu ke exam cong i. Pada kebentar ke yang kesem cong i kemen lamare kenapa kintup dan kacing kia berok siying sem. Sim cing ruai sang mas berikut nomor laispa sapulai. Laispa sapulai. Jisu, bangin vanra ke jing tumu shimet, ke vanra ki bapang ki bashitam baro, ke bakar pari ke jing duwai naga benda jongki, ke duwai naga benda baro ka, ki beri ki badon hapedeng ke jing jenjar, ai bau Jisu nam pentengan ye ki lembaga ne ki yukerish bakui. Ha kerteng upa, baru kun, baru mensi yang bakuit. Amen. Kajinga jango trai jangi u Jesu Christ, bad kajingir jango blame. Lem bad kajinga siluk jango mensiem bakoi. Kindon rengka bat pi baro. Rengka bat pi ru. Pangit sangich por ben kuslai halor ki pop jangi baro. Bad kaktinu ble ka kot ka weringi wei pay wei. Ban impura bad Jesu. Ban kendiu yaw Jesu. Ban pensyang nongrim badu Jisu ya ke jingim jangi ya ke jingang nur jangi barau. Desedon ki por ngim shimla yai rangkat badu Jisu. Ngim shimla kongo pura ya Jisu. Ngim shimla it pura ya Jisu. Naga binta kita ki por barau. Nginang pan map. Namarba ngila ngop ha kapop habang ngila sange banjan badu Jisu. Jingai na Jisu kami ya kapop jan badu Jisu. Ngilong ki barikoi tongin karpadi au Jisu pan pelong yangi kirikoi kotrai Jisu ma pigi pop jangi pen koi yangi bangin yasirim bat me man leke jingle jangi man leke kam jangi nga pala au play kadon bora pada happy men kopara wangalale pop shibune daki jim harkat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palajana daka jingle palajana daka jingle palat patrap ejana namar kata na karpadi ka Maria bakui kabayaisa katisoti yaki angel bakiri koi Badia pi ko himen ko para benduai na gabinda janga kau trai ublay jangi ublay badon bor baro ni sune yangi badandala ma pi ki pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen.
to nginia duway. Ngi duway nagabenda ki jing dumu shimet. Pau jisun pen slay yangi. Yaki inga sem jongi ki kun gikti jongi. Ki himmen ki para jongi. Ki bayid ba toin jongi bara. Ngi duway ru nagabenda baharo ki baron hapateng ki jing shito. Ngi duway nagabenda ki klung. Nagabenda ki longgumi bila armet. Ki bandang angnud ben risumari ki kun jongi. Ngiduway ro nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang nagalay puway tarik hakane ka ngitodi ngiduway na benda baro ki badon jingdumu banwan shimenda hakane ka inner healing retreat koblay konongda jong ki ba kermen hame o ba klem hame omdon baskem omdon kabakoy tote karhay aga jingisne jame halo jongi but me unong sanshar but me unong yalam nginang ban pendon kam ya kie ki babha ki baduno bakumda wat mindahi nginang ban baskem ya kie ki bane dautrai jong yuji sukrisu kun jame uba im bad sanshar rengkat bad me ha ke jingalang kawe jong men sim bakuin ublay junom la junom amen. Kajimpule na ka kitab u Jeremia. Utray ulaong hanga kumne. Kilej bathit ya kajan sling linen. Bat sob ya ka hakashkep jungpi. Klem dawi ya ka haka Kumta ngalathit ya kata kajan sling. Kat kum kaktin utray. Bat ngalasob ya ka halakashkep. Bat kaktin utray kalawan hanga sa sisin kaong. Shim ya kajan sling kabapilathit. Kabadon hakashkep jongpi, bad yang George kilej kawa Euphrates, bad buri yaka hakakendub mausiang. Kumta ngalalej bad ngalaburi yaka harut ka Euphrates. Kumba utray ulah hukum yanga, bad hadin bun sngi utray ulah ong yanga. Yang George kilej ka Euphrates, bad shimno nang ta yaka jan sling, kabang alah hukum yapi ban buri hangta. Kumta ngalalej siya ka Euphrates, ngalati ban ngalasim niya ka jansling, nak kajaka bangalaburi. Nakajaka bangalaburi iya ka. Bathak mi ka jansling kalajot, kamlar ka may eisyu. Teka ketin utray kalawan hanga ka Utray uong kumne. Hakane karukom ngan sa penjot ya kajing sarong ka Juda, badya kajing sarong wakraw ka Jerusalem. Une upaj boman ki bom tre ban sengap ya kikitin jonga ki babut mutlop ya laki donut bat ki bala lejbot ya ki wei pat ki blay ban syakri ya ki bat ban mane ya ki kin salongkum kane ka jansling ka bom lar kam ay esyu namar kata kumba ka jansling ka kasno hakashkep ubriu kum taru ngalapenong ya ki paj Israel baro bat ya ki paj Juda baro bakin snok hak hanga uang utray knam bakin dublong na kabenta jonga upaj kanam kajingaro bat kaburom henrekim tre setia ban snap kaktin jong utray Isongo iau blay Numbar druspa arpuwe Indrai dan gidikot Shipau haduk hadah. Shashkuryanga piku borblay Shashkuryanga Su
Utrai undon rengka batpim. Rengka bat piru. Kajing puli naka gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburam hame kutsai. Ujesu layatu sa kaway pat kaparshi hakipaid ba. Uong kahima bening kalong kum usimbo jongu simbay sinapa. Ya uba ubri ushim badu bet hala kalingka. Ulong ubaritam na baro kisimbay. Henry enda ulasan ulong ujingtung ubahetam bado kerlalong ukenja ding. Hadu bakisim kaswin kiawan batauskum hakitenat jongu. Ulayatu haki sakaway pat kaparshi. Kahima bening kalong kum utiat ya uba kakenday kashim bad kabetep ya u badlay perha upureu. Hadu bandasi baro. Ujisu ula pendon kam daki parshi banirtu yakine kie baro haki paidba. But klam ka parshi shimla kren haki. Kane kalong ban penurlong yakata kaba unongya tulupa ula ong. Ngan pendon kam daki parshi habanga kren haki. Ngan yatu haki yakie ki bari nadu baseng ya kaparte. Ka gospel jong utrai Kajira yame ko Chris. Ko himen ko para bayid hautrai Jesu Christ ngiyos ngo haka gospel mindakas ngiyo Jesu yay beteng ban hikay yangi daka parshi halor ka rukam tre jangka hima ublay. Ban ngiyos ngoro na ka kitab Jeremia nangya tulipa ublay ula beta hawu Jeremia ban late tit iyaka jain sling linen but ban sop haka skep jong singay jong nanda uang yau ban lao ya kane but ban late buri hapadengi mau haka harudwa Euphrates hadin sipong si kato kadnes ngi ulabata yau ban late wad bia nanda ulalap kalajod Jan badu ble ngidon ke jingyada. Jingay na uble ngin sejod.
Kadbangi dang jan badu ble nginio ya ke jingkorku. Kadbangi jid ban buri ala de pedri na uble na ujisu ngi pinmen sab ya la de. Bad uble ubeta hau jaramya kumne hi kanjia ya upai di Israel namar ke jid ban jingai. Kum ka jain sling linen bajot ke jingim jonge pai di Israel ru kin jot namar ke jid ban sa jingai na uble. Haka ju ka dor ngias nguru na ka gospel. Uji su keren hangi da ka parshi. Uji su keren hangi syapang usumbai balabet. Bad kadba dang bet usumbai ya usumbai ban he ban san ki kam ban ningkong malle ki por ki nongrep ki tip ki mi ningkong ya ki tid. Endalas kem ka tid mi ya ki slam. Tid mod ke jinge jongi kadba nang sotet jiliu ha ka kendau ha ka lengka u jingtung un he un san bad un pin mi ya kitanat kin scam ya kitanat kaya ka jingmut jongni usumbai sinapa bad ka jingmut jongni uding ubadon kitanat kane ka de ka jingim kristan jongi ka jingait ka bang yop pidiang kan kadeban kam jiliu kadbanang scam ka jingait ngin stang balong ke balaban pidiang ya kiwe kane kalong ka jingisine jongi kam isine jongi shisin bangi long ki pas scam ha ka jingedu kris shisin bangi don ka jingait ka ba jiliu ngila ban isne ya kiwe ngide banru ban shimmenta ha ki kam isne om don jingait kristan om don jingidu kris kalam le isne ya kiwe kalam ki kam isne om don beneng yengi nagadaga dao kadba uble ujesu wan ban bishari ki bayem bat ki bayap ki jingkerli bat ka jingdawa jongu jesus yem kalong hato pilale kumne kumta ter baro ki to kilongi kam isne nangda ya ka binda ba ar jong ne ka parji kalong ayu kalong kabasyapang kawa eka kende kabashim utia bad kala klelang bad lai binda jong ka pureu jongu pureu lai binda utiat bad lai binda kadon jimud kabajilliu kane kay kabaw jisu kren ngi haka jinglong ubriu ngidon lai binda kamet kamensiam bad ka jimud tiat hangne ulong u Jesu Kris ka jinglong u Kris jingi bi jong u Kris na kata kata u Paulus bakuduong ngalong ka jingi bi jong u Kris ka jingi bi jong u Kris ka pau hangno paro lai binta jong ka jingim jongi ladangi ino kawe ka binta na kane ka lai binta jong ka jinglong u briu jongi ngimpat long kristan kamet jongi kamensiam jongi ka jimur jimbarka jongi kalong lai binda habangi ngeit hau jisu habangi pidiang yau jisu ngi pidiang yau jisu kumutiat ha upureu bad utiat ubala klelang badu pureu bad uba spinsibia ka jingidu jisu ke jingibi jongu Kris kadeban pau hamalla ke binda jonga jingim jongi tendang don ki brio ki babu shiliang u Jisu lese ki invite ki pidiang ya u Jisu katto katne binda jongi lese don bon ki brio ki penkalad ya ki jingidu Jisu na ki kam kabab ki leman gasgi lese ki yong ngi dia u Jisu ngi ngei u Jisu ngi trang ba u Jisu don ha ka mensiam jongi Henry kum kini ki brio ki ba ong kum ne haba ki le jinglet haba ki don bat ki paralog haba ki don haka imlang salang haba ki don haka jakatre lada de ki kinna haba ki puli ha ki college ha ki school kim jura yau jisu
don jingi bisu jongu jisu ha ka jingle jonki ha ka jingran kana jonki ha ka hakor ka burom jonki ha imane ngidon kawai pat ka akor habar imane ngidon da kawai pat ka akor ni ong akor sniu te u jisu ong kumno yengi mendalem ba ka ne ka parshi ladang ilong ki kun jongo ble kata ka jinglong u kun jongo ble kadeben pau habar kamet kalong ka daka shin jong ka jimpau kamensiam ngimla ban peni habar ka jingmo jimbarkat ka pau daka tin ka tili jongi habangi keren kano ka tin ladang ilong ki kun ki ba pensyong nongri mu jisu lada udon u jisu utiat ha ka jingmo jimbarkat ha ka jinglong buriu jongi ngimnu chuban keren kano ka kendin ka ba penmong ye ki wai pen keren tat burom ye ki wai ne pen sousi ye ki wai nginnu chuban keren jakliya ngimnu chuban peit ya ka ba jakliya ngimnu chuban snap ya ka ba jakliya ngimnu chuban leben yano henre binta ka ka ba dang jia ni ki kristan so called kristan kiba ong hanang ilong kristan kiba yit toin yaw jisu ngi ha ki kam gi jam jongi ngi le mar kompong na mar ka jingi bi jongu kris klempen pau ha kano ka kam utiat shimla sutid ya kie baro bade benaiti kaba mut ngimju aiti pura ha ka jinge jongi omdon lai benda jongu pureu lada baro ki lai benda kalam yatrailang ki kam jongi kam yade dur shubadu jisu ka jingkaran jongi kam yade dur shubadu jisu ka jingduai jongi kam yade shubad ka jimod jongu jisu kane kade ka jimma ka bau jisu upeni hangi habaula ong kum utiat yau bakende ka shim bad betep yau bad lai perha pureu kai kabajia hadu bandasi baro kabamod ngide benduai baka jimur jongi ka mensiam jongi ka med jongi ka yatrelang pura te kata kalong ka jinglong bangi ong ngikalalang rikoi lada ka med jongi kam kongo yaw jisu ha ka med jongi nengiong met nilaban nong ha ka do jongi lada ngi le bahar ki kam pojai ngi keren ki ketin basiniu bad ngi mudur sniu ya ki brio ngi keren tad buram ya ki brio ngi miasuk bad ki brio ngi mahap ya ki brio utiat shimla stamban tre hapojongi utiat ulong ukris utiat ulong ka jinglong bad ka jingi bi jong ukris bad ngin sa jingai na jisu naga taka daw jaramea lese ngi pong ya ka giant sling linen haskep jongi henre barabor ladangi pong yaw jisu ladangi pidiang yaw jisu ngide ben peni ya kane manga kelepma kane kadega jimma jong ka Christianity kane kadega jimma jong bon gi kristan kaba ki yard lemba ki pelong jinge kristan tang naga benta ka nam ka burom ki kristan ke ba pindap ya ka rukom kimla banlong ka jinge bi jongu kris ko himen ko para ha kane ki yukirish bakuit tongin IT ya la dai tongin IT ya ka jingem jongi tongin long ke ba le isne ye ke wai ai ba ka jinge jongi kanang sutit kanang scam shushu kanang ba ngin om kelon hakamat kino ke jinge hakamat kino ke jingtenju penban katsabangi late ngira ya ka jingi bi jongo Christ fragrance of Christ jisu ba it kerko kardo yangi ngidon bun gi jingdona ngimpat pediang eme baro lai benta jong ka jingim jongi ngila kentait bun sin yame ngila len yame bun sin kerko yangi
bangin dup long ki kun ki bapura kumba mela a wan banai jingim ka bapura enya ro ya utrai Jesus Christ Jinom lai jinom, amen. tangin plai ka jingate ka jing nganget Hau blei upa badan bor baro, unang thai ka peneng bakandau, But how Jesus Christ kun ba marwe jung utrai jungi yau bela pun na mensim bakuit yau bela kana ka Maria te isoti bela shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yab la tepyawu la kyasha ki bayam hagas ngi ga balai la mi pat ne ki bayam la kyusha bening bushang shakamonu play upa padon bor baro nangda unwan pat ben bishari ki bayim ba ki bayam ngangit hau mensiam bakuin haka balang Catholic bakuin haka jinya silok kiri kuin haka jima piki pop haka jimi pat kadol daka jingim bam jikut amen Lai spa prapusan. ya duai ko himen ko para baga jingkhinia jonga ba jompi kallong ka ba pdiang khun hau blai upa badan bor baro So try putting jinknya nek ji jompi nak menta ke jingero ko puram bekerjeng jongu ke jimenta yangi berkepalang baku jongu barok ko wei to pdiang ko trai ngi karpat ya ke jing terwa ki bangi wanra na ke jingai pahu jome ba lemba ke jing tre bor ba jong ke jinga e jome kini ki jimaya ba kentang tam ken pin koi yangi ha ke rukam kaba ngi immenta But kin yalam sha ki jinkamen ki bane junom. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat pir. To kentiu yala ki donut. Mikentiu ki shall try. Pangin aingu ya utrai ublay jangim. Kai song hok bat kadei. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai. Kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakoin ko blay badan bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngi ken mau ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jongu ngi penbana da ka jingit ka ba im bat uba ya ka jingwan jongu ha ka burom ngi ya ap da ka jingkarmen ka baskem bat kumta Rangkat bat baru ki angel bat kiri kuit ni aro yame bat ngi pen bana kalem sange Right.
man ko param. Hakane ka por ka bakin tang tam. Togin trang. Pangin pediang iha wijisu. Hamalla ke benda jaga jingim. Ginangai ti pura yalade. Kena bau men siam bakuit unwan hiar halo jangi. Bawun kasir ngiu yangi. Bangin dup don ke jingi bi jangu kris. Hamalla ke jinglong jangi. Hamalla ke benda jaga jingim jangi. Dashisha melong ubakuit kotrai. Kata mei jong ka jingkuit barom. Namar katangi kerpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing terwajangi da kabapa ya umensiam jame kum ga umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangutrai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yawu Badalaka mons nobha, ulapediang yaka jingsha shitam, ulashim yawupu, badaka baingu yame, ulakadia yawu, badula ai halaki senran u ong. Toshim, batobam na kane pi baro, namar kane kalonga metchanga, yaka ba enaiti, naka benda jumpi. Hakaju kerukamenda lalayabam ulashim yaka kuri. Badaka baingu biang yame ula ayaka halake senran uong. Tushim batudi nakane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutang batimai bad bam jikut. Yaka bayan penmi naga benda jumpi bad naga benda ki babun. Naga benda ka jingmap yaki pop, toleya kane bankan mau yangam. Kosnam bakardor jangu kris, to penkui diangi, penkui yak mensiam hadim penkui, penkoit penkia yaki bapangi bashitom baro, yada yangi nau bamen. Ka jingmaya jong ka jinget Kata sin bangi bandu neuku Adi di nagane gagure Ipen braya jing yap jong liku try Tada du namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bar ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela new yangi ki babit banyang hakama jamme badban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame ba ngi ki bayo benda hakamet bagas nam ukris nginlong ki bala penyat le kawai da umensiam bakuit token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte bato penjana ya ka haka jingit rengkat badulio upa bakoi jangi u wilbat u bishop jangi bad baro ki lindo bad ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinte ki bela yutia da ka bakirmen ya ga jimmi pat bad ya baro ki bela klat no haka jingis ne jamme to pediang yaki shaka jing shai ka kamacha me to isne yangi baro ngi karpadia me kramba renka bat kamaria te soti bakuit ka kami jongoble u jasa bakudo kurim janga ki apostol bakuit u Francis desires bakuit bat baro ki rikuit ki bela pensabha yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bentalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ.
Davu lembadu badhavu. Kalong hamayu blayu pa badon bor. Haka jingalong kawe jungumen sim bakuin. Barro ke burom bad ke jingero. Junom la junom. Amen. Ni duai kumbau Jesu lahi kaya ngi. Nginang IT barro ke jingang nujangi. Duai na benda kay nar healing retreat. Kaben stang na dus ngi toding. Changane ka tayo hadus ngi balay. Nagabinda barro ke badon jimut. Benwanchi benda kane ka retreat. Ngi duai ro nagabinda ke bapangi bashitam. Ke bakar padi ngi banduai. Don bun ki beri ke bashitam. Don bun ki beri ke tia hospital. Don bun ki longgumi ke ba armet ke angnu dia ke kulung hapo jongi. Ngi wan rai ki bara shau Jesu. Un karku un pen kait iki. Kopa jongim. Ubah beneng kalong kapui akasteng jume. Kanwan kema jume kalong kamon jume akendo ubah beneng. Tuai ngi mentah kejimbam jungi kebangalagasi. Patoma bingi keringkang jungi. Kumbangi rumah ikapalesiliwi. Pawadalam yang sakajimpan shoy. Andrei pelait ini nakapasiliw. To pelait yang ingi karpart kotrai nagajing sini bara. Hagajing spoon jamme. To ai jing suk jing sign hagisngi jangi. Knamba dagajing arab kajing isne jamme. Ngilait bara bo nakapop. Banginyo jingeda nagajing jinjar bara. Kabangidang ap kemilindi agajing karmen bakuin. Bat kajing wan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar kecume kalong kaima, kecume keborbat kabram, junam la junam. Kotrai Jesus Christ meu bela ong haki apostol jame, kajing suk ngai happy, kajing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi, Henry ya kajing ai janga balang jame, bad ha kajing spoon jame, to ai haka ya kajing suk, bad kajing atli kawai kat kum gamon jame. Mame ubaim bad ubasensha. Genom la genom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabo rengka bat pi. Rengka bat pi. Dap ta kajing edu Kristo ngin yai nguk markelian. Kukun lang Hakami ukon lambro jungu bale. Hakami ubakit na ga pop janga parte. So kito ki bala kotsa ka jingawai jungu kon lambro. O kendrat ngablong besong hok pamanrong po kaying janga. Resyo kanaktin kamansim janga kasaksiyahi. Kamet berkesnam jungu Kris kendriang asya ka jingin pam jengkut. Amin.
Don't give us no ginger. Don't give us no coastline. Don't give us no government. Give us shimanda hagariga mas. Don't give us the apa. Give don't wash you. Yesu kumutia. Treha pojangi. Treha ka jimu jimarka haga mensiam jangi. Treha bar ke menta jaga menka pajangi. With God digi Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. To nginia tuwai ngilabam lasip kotrai yakanega sakrament jimble ka jimpin menta banesa jonga jingsha shitom jongukun jame to ai ngi karpat bakanega jingai yakabam mauhi ula ai hangi daga jingit ba omla shambang kan mentoi shaga jimpenim jangi Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat pim. Blay badon bor baru enkar koyapi. Uppa baru kun baru mensim bakoit. Amen. Ya lisuk ben pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompim. Nisango iyaw blay. Verlais pa katpra. Lais pa katpra. See
Chinom, Amen. Enyero Tura Jesus Christ. Chinom la Chinom, Amen.